Ero itrai sesit pat ngak play pipa ro hakerteng kepada portam ke jong jisu. Dia ke video ngala lek nang nak ke benta menu ba pi shim pisa ke liang ne ki brio ba pi don ye ke do nut ban bam bat pi tie jing tiet ru pim da kuslai re ban siu no pi long percai ba te ke pisa ke jong kiwe ke don ke pisa pla tang ba pi benut ban ai pim dei baduk pi don hi te tang ba benut ban ai te ngai ibun ba kini ki brio ki balong kum ne te ngalayu i wat ni ban ye thu hang ni te las ngo le ran sha na mar don wat kinong duwai ru ki ba ki nut ban pentre ki brio de ki snem kim ai bai nong re te ki don pat ki bawan thiet ki jing thiet ki kum to te kapisa ki ong sai te hanre kim ai shu re te ladang ni don kum kadi ka jing long ne em uble unom yo ban kurku yang ni dale le ru em te ngi hap ban kala ka bomot lada de mangane lada de mapi ne kani kadi ka jing kai solan sar lada don mano na pleng jongi ki bas ngau tenat ban bam ya ka pisa ka jong ki wei te pi hap ban kala ka bomot na mar da phem kala ka bomot nem pi kwa i tu i jong ki wei ki patang i tu khendian dawan lap ka jing pang dawan lap ka jing hitom ne em pen nam la shu watang man sumaru pen delot ka spa ka pho ka yeng ka sam teng pi hap ban de pen shong marau i khon ru namar ka jing dok ka jing krodok ka jing jar te namar ka tawat jukwa i ka pisa jong ki wei ya ka ba phim pat yo ban ai ka yai da ka wei kran da ka ba sha julele ra te hen re ya ka ba pi yo kan mau ha la da pi yo ne em la da pi yo phim ai pi ben not pi tap sa ya pla la jong phim ai re ka pisa jong ki wei ka ap ka jing ma ka ba kraw ba te ke ni ke jing ma ham ka ba ngi kum ki chakri ki jong uple ngi hap ban kran chikran namar ba ngayo i shu i ki ba bon ha ki le shile ngaru ngalak ngat bon ngut ha nga ngade ke brio ke bangam jube ram re ki brio han re uble pad uang nga pha hap ban maham namar kata ngalalong kum banga be ram teng teta banga perkhat nem itu ki brio ki ba kisngap pe da phone ru kisngap pe da text ru kisngap pe te da syukran te don le ki ba don te ka pisa dera bom don re ki bom don re to ba pli ha ka jik smul ran kim kren re kim e re han re pitep ka bhai phi ba phin kren phin khanate ngam pat don re dwai nam ta jungang sayo hi ban siu hare ka ba mai to ki ba pisa don chi bon ha hapla tang ba benut ban ai te ka up kan ke jing ma ka up ka jing ma ka ba kraw pha na ma phi don ka pisa hapla phi benut ban sei ban ai ka hok ka jong ki wei te wei ba phi la thiet te phi hap kan man siu phi la thiet te phi hap ban siu phi la bo ki nong tre ha ying phi hap ban ai ka pai nong le phin kwa ban chi tre ai na lor ki di ki bru ki baduk na lor phi bam ai ya ka pisa ka jong ki wei te ka up jing ma bha namar ka ta ngi hap ban husiar bhai ka ni ka pisa ka de ka wei ka penjot yo brio ha jing syang de ka brio ka bam jube ram re han re ha ba brio oi nga kran nga hap ban kran te da ya perkhat bha phi ki badon ka pisa hapla phi benut ban ai ki nong tre phi la thiet ki tiar ki tar ki jing don kam la de ka bam ne la de ki tawai ki da shin ne phi la yo phi la panan kam ru ka pisa ka don chibun ha hapla phi benut ban ai te ka ap ching ma te ki bom don kran da ka tin ka ba shai para brewia sung tho hi ong ngam pat don re ngan sa ai julele re han re la da pi ru ki bom don pi hu snap man thi ka to ru kam pen bahare pi ha pan kran da ka tin ka ba shai ki ba don ru ki de ban kran da ka tin ka ba ki ba don ru ki de ban ai kim ju de ban benut ki bom don ru ki kran da ka tin ka ba shai te sa perkhat hi ma pi nganom nyo kerteng re ki ba ngatip kerteng te ye ke bang ayu ida ka khamat la jong te han ringi ne bi shar hi la de shimet te ble ka jing suk nyo bat kur kui pilang baro ye ro itran